khot ban kong wat hadu ka ba lai kalong ni te onda ko poi ka smi ban ta kos ki baro le don nam ha poi ke jaka te ken de lawan ke jing swa nam neng kum ka er ba ka be ka da bat ka lo pandau ya ka yeng baro ki we ha ka ba ki la shong nam bat la pau ha ki ithalie ki ba pai pana kum ka ding te ka shong lo we po we na ki para pandap ki baro da un sim lo koi bat ke sedang ban banyakren hagi we bat ithalie Katkum ba un sim lai bor ki ban kren te la dan ki ju ki be shong basa hajar sadam ki brio ki bagi ki U Blei na ki jat ban baro Naki ki banapo kebeneng te haba le snow te kani jing sawa umpai lang le wan lang ban snow lungo na bo brio baro le snow bagi kran na be pat kitli hi a jong u hi baro te le kende trap ki le snow pla ki de ong akmi kini baro ki le akmi kini baro ki ba kran kimnom kinong kalilaya kumno tingin nyo snow ubreo baro halaga jong ka ktien agaba lakhai mi ki partia bat ki mit bat ki ilam bat ki ba shong ha meso potomia hajudia bat Kapatukia Hapanthos Badesha Hapargia Bara Pamphilia Egypt Bat Haki Hang Libra Bahajan Kikerni Kinong Shong Basa Kibana Rome Kiju Bat Kibakalanyam Ru Kikret Bat Ki Arab Niyo Snow Dat Bat Ki De Kiakren Da Kitili Jongi Hiya Kikam Bapala Jong Blei Baro Kite Kile Kende Trat Bat Kile Snow Lingo Lingan Ke ong parlo ki komat ayu kani Andre kiwe da kabagiben kila ong kila kadang wan kamai kini ketika ktien ke Jong Blei kaba ngala pule pe ndan ingin ya pendam so ki jingkren sepet pat ki tinaka deh tam tuai try hai kan ika bor ni da ai no e me ba me pela inga bat ya I hybrid ika bania usan da ktien jo me kan ika bor ai kan ga jing ku wi viewers baro but ika ba eat ktien jo me ba ika jisha ba buram jo me ko try but ban long hop ktien jo me rap le me ba ni song thu ye ge jingwat da ktien jo me ko try kan ika bor but ki ba snap ki no ka jing ku ba ki shine ye ktien me jo me ai dan berami me ka jing kui ba bor ka na long na bai ni baro ni duai hai ka tan jisu nam panim jami amen ina bang pule kani ang sanong ba nasham ba bon na ki breu ki batai kaya light ba kung fi kani ka tin ka ba tho kani Jong Blei te pastor so hari pensaya nit pwede ba kani ka tin ka Jong Blei na kani ka apostol na ka no ba mo ti kalong ka ba shisha habang ipuli ni kalong ba ne dagi si puli de tin ka Jong Blei ka sha tamba ka ba smosi kalong ba kimi kichnikai ki ba khla na kani kalong ka ba namar ba ngala san ka ba kum kini kichnikai menshiwa da singamda kalong kuni ngamda pusan ba ki bagi ki pastor ne ki ba hikai ye ke ne ka pentang te Jong Blei andre andang la puri hi te Jong Blei sang ka ban nujo na siam ba lai ka te Jong Blei bon ba ki ba kran ni ni long ba dan ki pastor ki besipkan tang na ka khot ba kong ba ba ka ba lai ba ka ba sa ba kum ta ki sang ba interpret hi ye ka te Jong Blei ba kum ta ki on rap ki jing kai ki ba mi ha ka kum ka ni ka ben ta ka tin ka Jong Blei ne
nak kata kedam nak kuat ikan pensyai seperti halo ke jingkeli ke jengfi lomba hadirin puli ke ni kenong doa pisang ba bat ngar masem mo bagi jingkai ialah nak ktien ka jong blai maka ban om sefi habre ba hai ke ni jamin habang jingkren ni ktien jong blai kalong om ban penren no ki ban ren ban yarap ya kita diberi ke Indonesia bagi tip ya ka but kan tolong iki bakin riak no ro nang kino ki komplain ki ba ha tak kom tak tien kan jong blai bi ba kar kom practice no agak tin no way la no ye kar kom practice jom itu ki kom kan le kam tam ha di group ki bade ki charismatic mo ngai ba bala ki wet ki group na lo ni ki group ki bang ju i na ka post report ka ya pher bha na tin jong blai kam tam ha ba ki shim na ka ni ka no ka ba ni se pe ki la no no tin ka jong blai he i kom ba ki counterfeit no mo na ni ki bujli no ye ka ba shisha da ka no ka jingle ka bam shisha bat ada in ya nujor bha na ka tin ka jong blai na ka jutang ka bathumai ki fall short no na ni ki mya ni ki duna no na kata ka ka ba ka ki ka jong blai ka jutang ka bathumai ka friend chapang ki thille dai namar bang ka pan focus hangni ye ka jingkren thille ka ba katkum ka ktien ka jong blai mo ke kita ki thille ki ba katkum ka ktien ki jong blai ba kumno ka ktien jong blai ka dan ye ka ban batai sini ha ke bade ba ka ni ka benta dan ki ba kan thille ha ke ki sini ba ni sa pe ki jingmot dong ki jong thille ka ktien ki jong blai ki tamba ki yo priang ye kita ki jing ki bade na ni ba on ka kum ka ktien jong blai ka bang on ki biblical gift Henry ha ka jing shisha langin pet bhan ka ktien ka jong blai ka ka ba ki kren mo ma ji ong ni ki bor ki jebresh tam ki bang dan jingmot satia ba ka ba ki kren kam don ka no kata ka characteristic ka jinglong jong kita ki real languages no ki ktien ki bade kembang ini na kale ka long makla pule ha kane ka janme na ga mi ne pe ka janme ka ko ka chikli ka jong kili ko no na bon ki na pen ki pe ka tu na ka ka ba ka ya la ka mo ni ka tin ka mo na ni la de la fin pule ka ni ka long ko arte kam fi apostle ne fi ye kata ka jimpla ka jong blai ia kini Hebrew ia ka bakin keren ni kita ki foreign language kemo tin nong way nei clear ne ka way ni Bible translation ka ong ki keren ha tin nong way tin language ha ka ni Bible ka bang yo ha ka ni Bible kasi ka bang ni ong ki clear bon ba ki Hebrew ki sotu bakalan no clear ne ka ni foreign languages ki tin ki bakim pat junang ban keren kumbang ila puli mentan na ktien ka jong blai yang in phai na haben dia ka fix so thu igni ngile ta se ka to kalong pa pila ban sing ba ba ka jong ti dai pila ban sing ba jong fi hang jong ni pe ti ina ham to ba hagasni pentakos hagasni pentakos ba di puli itu ki benta na ktien jong blai ti shai kedal ye kata ka ability mo ka jingla jong ini ki brio bakin keren yang kintin ibadan semua mo kintin ibadai kumba pelagi mentan hak itu kintin ibadan keren haji dekat iba syakmat deh nama bahasa dekat ke besar pindapat anda ke bentang ketiga jong blai nama bahasa ni kalau nom dan masih spa alfamut dan kita kinong buat jong Jesus Christ deh ane ke followers jong Jesus Christ baik dekat ke besar ini yang ni bala pendap yeki dah ke dah ke bawah tu ni jong mensiam bakut jong blai bat kilas dangru ban keren deh again hagi wei pat ki kintin agak Indonesia hagi wei pat ki kintin let's say kali ke Bible yang hagi wei pat ki thlyej katkum ba mensiam jong blai la kam no ai bor
yaki bakin kren. Ni bagi ni ki senran. Ini habret hai kini long ka ba. Kita ko basis pa ar pongon. Ki kren ni yaki ktien ki ba dan jingmon. Ban lapeng scam ha kini ka jukal long hi ha ka khot ka ban riu, halu ka khot ka ban nyau. Pi dai tang ma ki kren ni ktien ki bade ne lapeng scam ru ka kong ka grip ang ni. Kabawan na kanting Greek glossa kaba ka jimot jong ka theo shakita ki human languages ki kentien jong ki real ba uluk ba tho ye gani ka kam jong apostle open scamru ya kata ka glossa dene ha ka banta ka ba shakma da ka ba open scamru ha ka khot ka ba ru ka ba nyo da ka ba open kam ya kentien dialect mo da ka kentien you dialect kaba ni ne puli menta ha ka ban riu ada ka khot ka ban nyo pila ban puli nga ha ka ka jan ni te ha wala snow ye kan ga jing so upai lang ulay wan lang ba ulay snow ngo na ba upriu baro ulay snow ba ki ye kran ha ge pe pele ki jong uhi baro te la ki le kran ha ge ki tien ha ge tien jong uhi ha te jong uhi baro te ke le kende thra bat kele snow pla kele on hakmi ini baro ibakran kimlong kinong galilaya ha akmi ini ibakran hato kimlong kinong galilaya ha ke benta ka besmat penekam kitin glossa kamon kiai ka batho shakta ki human languages na ikentin jongno kentin kumbakan mga mafika ni kentin ka bangi sumthu ba open scamro aki benta ka besmat jongan ni galong ba open kami kentin dialect hato gini kimdege kinong galilaya dene but umdai tangata open scamro baga ika gikran hada khot ka besar tak kum ke jing pecah bodoh men sim ko jong blai ya kita kinti dan ki thili dene open scamro da ka ba ubu ya kita kinti ka ba gikran ba phera hada khot ka ba khindai ba ka khot ka ba shifo tongin pe ya kita kinti nong we kaba kini gibril kren haga khot kaba khandai shipo baka khot kaba khatway haga ni kapo kikane kinti ayu kini gibril haga khot kaba khandai shipo bak khot kaba khatway buli ki parsha bat ki men bat ki ilam bat ki weshon hamiso Mesopotamia, Judea, bat Kappadokia, Pontus, bat Asia, Parthia, bat Pamphylia, Egypt, bat Kipang Libya, kebahajan Kireni, Kinong Basa, Kibana Rom, Jew, bat Kalaniam Rom, Crete, bat di Arab, New Snow, bat di Dekren, Agitile Jongihi. Ya kita bakla jong blai. Oh, tidak. Kaya ka ba umensim ba ko jong blai han kam ki apostle mo ba ar, ka ba saw ba open set bor ki kin kren ki weto ki li. Kada ha ki li jong ki ni gibril ha ki ti jong no. Jong ki ni gibril ki ba ngila puli mentang ada ka ba khandai ka ba shipo ba ka khanwe. Ka ba masuk si ka long ba bun ba gibril ki ba kai ya ka ni ka acts 2 ka bun ki ba ang charismatic. Ki shem na ka acts 2 baki hikai ya kintien baki berkeren ha ka ji sungthu ka jungki ka kumle kamde ka tongai ktien ka jong ble ne na shong awe ka jingseng ha awe ka jingseng ka jingseng samla awe ka jaka ba la yang we pastor la ai jingkai au ka kade ka jingkai ka ba antap ini do mensim ko jong ble ba pula shim ye ka ni ka long ba kam pi apostle upuli na fa ka tong ka ba ka ba la ka ba sa ba sam ba jikai benang ba ada ni kwa ban yo ka ding jong sim ko jong blai hana ngi ban pen bur ban ong ban nga apa la apa kom ta kadang ka jing keluar ka ba fra ka jing sen ba mami ta ka jing sen wan chi na perkat pa ni ka jing sen ka kulma ka tu ba na stangan puli ni ka benta ka tiga jong blai na shem ba ka ei ka ba ni briu hikai ba ka ei ka ba ka ni ka benta ka tiga jong ka ong ka ye pher bang la ba na ka tiga jong blai maka sama dengan perkataannya kini kalau kabamla ia kaban syukur yang baik haban hikai haban brand haban penpau nang bagi brio in sonto bagi kebajahan ke Acts 2 kali hati tin kalau tiba tu sonto ia ke kabang brand
to kan dia ka ni ka janme nama bagade kata ka por jong ka kata kasni pentecost ne ka di ka jing le kemen celebration no ka jing rakhi kata kasni pentecost ni so tu ba ki jiu na ka leng ka perthai ki wan chapo Jerusalem na ka benta ka ni ka jing le nyam dan nampak ka ni ka feast ka bungi ha ka da khot ka basan deh ha khot ka basan ka kan topru ya sibun ba ki ni ki pilgrim kiba lahir asan kiba lanang ru ya kaban keren sibun ki kintin na lo ka kintin aramik ka bi keren haka tu kepo ba ba pipuli ka khot ka banyo de khot ka pra na ka tu ka benta tiga jong blai fili kisang kisang ban keren ha kiba sibun ba ki kintin jong ki bat ngim laban len bagadege kakamba ka Blei upala ki bakin kren ne ba kumta kini ki pilgrim ki bawan po Jerusalem kilia snow ni kata ka eka bakinong Galilei gila kren tapi sama snow pala ne pila kule biang no khat banyo do fra ki snow pala ki ongom pule baro tele kendet thread ha kendet thread but you snow pala ne amis bale nama pa ki snow ba kini ki nong Galilei ila belo pule om hakmi kini baro ki bakran kinong Galilea hato kini ki nong Galilea niya mas futuro ay kini ka benta ba hapdeng jo uni upat ba ki don ru kini ki native Judeans mo bari kini ki Judea people ki bari native na to kecaka ki don hapdeng jo upat ba kibam shimla kren hagi ki pinti lane kibam shim fonturo yek ay ka bagay ki sanran jong ki sut kren bala ka ta ka jingkulumar ka jong ki ba ka jingkulumar ki barwar yek ki snow tu kila sangi ka bala no na ba ki snow tu yek ta ka ki kren ki sangi ka ban ben yo makini makila ya bu adiwan tene akan khot kan no ka ba khatla lai bu adiwan na ba bali ba ki snow tu Pembang kita diberi apa kita sungguh, kita sungguh bamnei bagi buat buat, kan? Kita sungguh bagi keren hati kentien kita joki, kita kompak arfau klik kentien, joki ni diberi bawa nak ni kepo, kita sungguh bah keren hati kentien joki. Ini kisah sepak arfau mau keren, kita sungguh ya kita bagi keren, tambah kita siam, kita sungguh bagi keren hati kentien joki, sungguh Noi men tapat hangi jesa ngi joni nene kibli gamba kila aban kan hangi ngi mama kita to iyo kata di mama dan jingmot iye kan nama papa linga ngi kini iya ber nama papa kisyam na kan ngom aan ki penikai ye ki bangai ki bawang ngi joki ban counterfeit no ika basisha hendai kati kan ngi ka baan ngi ba umen sem jong Blei ai bo le ki ben kan hangi wei pak ki ti ba ki bas ngapru ki suksu ye ya bagi keren kan ya kibang sudu kibang kila buat wan nanti kibang sudu buat kan ya kila semua pula bagi ni kinong Galilei kikan aja hati ketien jongi hi tak ada yang bagi naga ketien ka jong Blei tak ada yang bagi naga ketien ka jong Blei but ni apa sudu ye gini bagi bangai ka barang ka beningkong Nalu ki apostol, bahadir ki apostol lo, ki sotu ba, ia ka kamba ka baja, har kalong ka baan, jadi kita ki apostol. Bau Blei upela ia ki beri makin keren, haki wei pak ki kentien ka bakim jula ban keren, bakim jula ban keren. Ka dau ka baning kong yang sa fi, ke ki dau di baning kong, ke ki tubu ka jauh Blei ki kamba, ka baning kong nang ngi fi lang ni sa hadir lo kalong ba. Ban ayah, ban rakyat ke gospel. Jadi, sabaro kapten. Insya. By simply reading, ini tangga kaba syupuli be. Simple, mo. Ia kan ngam kaba kam ki apostle. Wat itu ki banget lu, wat ki bamde banang bastar deh. Ki belong ki simple di banget. Lakin syukuli baik ia gini ke benta nak kalong ba akam ke apostle kum bakalong
sutu mani ki tip ba umensim jong blei ula ai ye kini ki sisfa phong de kitu ki sentana no jong Jesus Christ ia kata ka bor ba kila ban kren haki wei pat ki ktien jong kinong wei foreign languages aga tu ka bo aga nong ka ba ki apostle again datang ini lek kam ki apostle nong ka si Paul ka ba sa pendre yang turu ba corner ka kren ki wei pat ki tli ba ula peng krau ya U Blei tuat so bang sampai ia ka jingkla jong Petrus ha ka long ka ba wei kam ki apostle ro ka ki ba ja ka long ba si Paul ni song tu ban peng krau U Blei ba U Blei un song tu ia kata angai u corner ka Ukraine hada tinti ka ba junang ba ka na ba Ukraine ene wala song tu ka ba U Petros ule uno u song tu ia ka ba Ukraine na ka da wong ba u ya ro eno ia U Blei but hada long ka ba kakandar ka ba riu ro ni iba ka ju ka ja ka bidei ba kisan ran jong u yo honest ang pen baptist nama bahakal nong ka ba kam ki apostle ni kentin hagrik lalio kamot keren but glosa ki kentin ane ki THYLLIEJ akanika kasi translation ba Lukas upendang kam ya ka ju ka terminology kamot ka ju ka kentin hagal nong ka basipo kam ki apostle ka ba saun rio but haga ju hi ka kam ki apostle kamong bakandai ka ban rio ban describe ani ban batai ani ban pensai kata ka jing experience ni ka jingmat jong Cornelius bat itu kisenran jong u Yohanes nong pen baptist ha ka nong ka bakandai tin na kata ka daw kanu ka jingkai ban ong ba ka bajaha ki kam ki apostle long ka basipo kaya per na ka baja kam apostle ka nong ba lani kaya per na ka baja ka nong ka kandai ne kadai ka baya mar persya ba kata ka testimony lani ka jingpla ka jong Petrus ha ka nong ka bakatwe ka bakatsan halu khnyo to yang ni ne pe kindia ye kene ha ka jame kai go Petrus pla ha ka kam ki apostle ka nong ka bakatwe ka bakano katsan halu khnyo filam penengkam ye kene ba lagi sinunga nangan penengkam ye kene ba khasi ke jong pingan shipule nya ba not ba ye ai ka baja hai ke ka benta jong ktien ka jong khatwe ke khat ka bakano katsan halu khnyo sa Petrus ai kene ka testimony ti ka pa ngalas dang ban kren umensim bukut ulaha haki kumju kumbahangi ha ka ba menengkong kadai ka point to be noted kabang ya underline kumbaja yang i hare ha ka por ka menengkong kai kata ka por ka menengkong kadai ka sngi pen ka kos hakai ha ka long ka ba kam jong ye jong ki apostle tingala ken mau ye kata ka jingong utrai kum ne bol ong u yo ana sisa ulat baptis da de an baptis ye da umen sim ko da U Blei ti ula ai ki ha ya ka ju ka jing ai kumbal ai ni hangiru men bangi langet au Jesus Christ bo trai ngalong ei bangan la banyele persya ya U Blei da U Blei ti ula ai ni ka ju ka jing ai dene e ka ju ka jing ai ka ju ka jing ai bala ban kren hage hai ki wei pat ki kentin nong wei ha ka nong ka ba kamut ka e ka baja kam ki apostle nong bersipo ba ka e ka baja ka nong ka ba kadai ke ju ka experience kadai ke ju ka ai jo men simo ko jo Blei ko bolong yo Petrus ba ki shispa a ko ngot ba ki la ban kren ha ki wei pat kentin ki ba kimpat la ban kimpat junang ban kren tama ha ka jing ha ka ta ka jing pechat bo jo men simo ko jo Blei ki la ban kren ha ki wei pat kentin jo ki nang wei ne ka ju ro ka long ba jipo ka ja yo kon na ula kren ha ki wei pat ki kentin ki ba umpat junang ban kren Ukraine ha ka ta ka jing pechat bo jo no jong men sim ba ko jong Blei ba hangni la pin shai ti kat bangi ngalas tang ban men sim ba ko ula ai ha ki kumju lai ti kumju kumba hani ha ka ba men kong pi ka ba men kong no ha ka kam ki apostle ba no ka nong ka ba bun ba ki bangi ba pli ha ka jong simple ge jong ki
kila sipin syashkor baik tangong bekeren na kapulpit. Hindi kim simla puli hisu ika ktien ka jong oblei. Kalong bangan mensua. Ngaru ngasu sampai ke ba ong beri na kapulpit. Baca ka bangan singan puli keting jong oblei kom kiberin. Hendrai nasusnya mapriang ba ngabut, ba ngabut pertu kepala ikai nanti lo. Ba kamtei ke singem ga jong bale. Haba kamtei na haba kamtei na sing ga jong oblei. Kamtei ke sing jong. Ba ma kalong ba yo ba ada kamtei ka oblei ong upai. Ada kamtei ka oblei uai, kamot kawan na kawai pat kasus. Kalau perwan ni kawai pat kimensim. Nakarang ni pet ba. La kadai ni yang kum ktien kai jong oblei. Kamot kanu ga jing kai. Kababata iba kabaja ha kakam ki apos mang kabispo. Kaya per na kabaja ha galong kabakanda nya galong kaba kam ki apostle. Kadai kabaya mar kusya ya gajing pla jong u petros sa kalong bakadway bat ko kadai gajing len ip impact pe ya mun simba ko jong blay u ba ai gajing ai ki basisha shiki briu jong blay bat u ba thoro ikakti ga jong ban persai ni ya ka ai kata gajing ai kaba shisha kabu asani pas kabalang katkum balang pensai na ktien ka jong blai. Kadiri ka benta ka peningkom ni pet pat ro ya ka benta ka ba.